haka Lok Sabha election Hajar Pusau kabadang Shudepshen hakari India kiladon baro Hajar laispa nriu pungut ki kandidat ki balaya khun na ki sanspa saupulai teli ki constituency. Na pedeng kini ki kandidat nyau Hajar shispa khandai Pusau ngut kilado no yala kajong ka security deposit kabalong khat nriu point lai nriu klur tengkah. Katkum ka representative of the People's Act khat khandai spa san phuwei ha ka section ka balai Pusau ka kren shai baki kandidat ki baya khun ya ka election ki hap ban thep ya ka security deposit kani kalong ban pentikna baki kandidat ki dei ki badon ya ka jingtmu ka bashisha ban syakri ya upajba. Ka section lai Pusau jong kanika ak ka keren ru ba ka security deposit na ka benta ka Lok Sabha election kalong Arphusan Hajar tengka weu kandidat kat ba na ka benta ki state assembly election pat kalong Shipho Hajar tengka kat ba na ka benta ki schedule caste bat ki schedule tribe kandidat na ka benta ka Lok Sabha election kalong khat Hajar sanspa tengka kat ba na ka benta ka state assembly election pat kalong San Hajar tengka. Ya kani ka security deposit en sa penpai biang syaki kandidat hadin baladep banyau ya ka vote. Henry ka jing penpai ya kani ka security deposit kalong tang syaki tu ki kandidat ki bayo shi benta na ka henriu benta jong ka total vote ka bala one tap ha ka constituency ka jongki. Kat ba kitu ki kandidat ki bomla bankot sya ka shi benta na ka henriu benta jong ka total vote bala one tap enam penpai syu ya kani ka security deposit syaki. Lani lada penkela ya ka sya ka percentage kalong baki kandidat ki hap banyo khat nriu point nyau persen na ka total vote ka balawan tap ha ka constituency ka jongki. Ha kani ka Lok Sabha election Hajar Pusau ka barang Shudepshen kiladon baro Hajar laispa nriu pungut ki kandidat ki balai khun na ki sanspa saupulai teli ki constituency. Na pedeng kini ki kandidat nyau Hajar shispa khandai Pusau ngut lani prapu nriu point iwei persen kilado no yala kajong ka security deposit ka balakot syaka khat nriu point lai nriu klur tengkah. Na pedeng ki state ki badon bontam ki kandidat ki balado yala kajong ka security ka Maharashtra kalapoi ha ka kerdan banengkong ha ka baladon shi Hajar Arphungut ki kandidat ki balado yala kajong ka security. Bot ha ka kerdan baar da ka Tamil Nadu da praspa nriu phulai ngut ki kandidat. Bat ha ka kerdan balai da ka Uttar Pradesh ka badon nriu spa prapuwei ngut ki kandidat ki balado yala kejong ki security. Lain na kitai lai teli ki state ki wei ki state hari India ki don tang mar hapo sanspa angot ki kandidat ki bado yala kejong ki security. Katba na kaliang ki political party ka Bahujan Samaj Party kalawan ha ka kerdan banengkong ha ka jingbon tam ki kandidat ki balado yala kejong ki security kabalong sauspa nyau pho nriu ngut naka sauspa prapo prangut ki kandidat ki balai khun kabalong khandai phu nyau 0.1% na ka shispa. Khublei shibon ya phi baro nga kermen ba kani ka video kalalong ka jing phoida na ka benta ki jing tip kelum ki jongi.